Ka step kaba bha ïa phi ki hep khynnah baroh, ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit kiba lah ban ïaseng lang bad ngi ha kane ka step ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Hashwa ba ngin ïaid shakhmat ha kane ka program ka jong ngi, to ngin ïa pyndem ha U Blei ha ki jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne pat Trai ngi wan ban dem ha ki sla kjat kiba khuid bad kiba kyntang ki jong me. Ngi ainguh Trai namar ka dei ka jingïeit ba bad ka jingaiei ka jong me kaba me pynlah ïa ngi ba ngin long kumne kumba ngi long, bad khamtam eh ba ngin ïoh ban ïaseng lang kumne lyngba ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta. Ngi duwai Trai ïa ka jingpynshait bor ka jong me, bad ngi duwai ruh ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid lyngba kane ka program, kane Trai, kane ka step, ba men sngewbha ban pynkyntang ïa kawei pa kawei ka bynta kaba ngin sa ïoh, ba ïa ki nongïashim bynta ruh kane Trai pynshait bor ïa ki, ba kin lah kane Trai ban pyndep ïa ki bynta ki jong ki katkum ka mon kaba khuid ka jong me. Ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh ngi ai tang sha me ko Pa. Naba ïa kine baroh ngi nguh, ngi dem, ngi pan ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi, mynta haduh hala katta ruh. Amen. Ha kane ka step ngi don hapdeng jong ngi ïa ki paralok na ka jingïaseng khynnah ki ban ïalam ïa ki chorus, bad hadien kata ngin ïoh ïa ka jingpule sdang na i Calvinson Lyngdoh Nongpiur bad ka jingduwai na i Miss Betsara Pyngrope. Ha kane ka por ngin rwai artylli ki jingrwai. Kawei With Christ in the Vessel, bad kawei pat Bakhraw Bor Tam da U Trai U Blei. Te ngin rwai bad kine ki jingrwai, ngin leh bad ki actions. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïashim bynta lang bad ngi ha kane ka por. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home. Sailing, sailing home. Sailing, sailing home. As we go sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home. Sailing, sailing home. Sailing, sailing home. As we go sailing home. Bakhraw bor tam da U Trai U Blei. Bakhraw bor dei ma u. Bakhraw bor tam da U Trai U Blei. Bakhraw bor dei ma u. Kyntiew ka lama jingïaroh ngin sei ïa u syiem jong ngi. Bakhraw bor tam da U Trai U Blei. Bakhraw bor dei ma u. Bakhraw bor tam da U Trai U Blei. Bakhraw bor dei ma u. Bakhraw bor tam da U Trai U Blei. Bakhraw bor dei ma u. Kyntiew ka lama jingïaroh ngin sei ïa u. Pule na ki Proverb lynnong ba nyngkong dkhot ba 8 haduh ba 10. Ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me bad wat lyndet ïa ka hukum ka kmie jong me. Naba kin long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong me, bad ki kynjri baroh sawdong ka ryndang jong me. Ko khun, lada ki bapop ki pynshoi ïa me, me wat kohnguh. Na ka bynta ka burom Blei. Amen. To ngin ïa duwai. U Kpa jong ngi ba ha bneng, katno nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ba me la pynlah pat ïa ngi kum ki khun khynnah ba ngin lah ban shakri bad pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khraw bor bad kaba don bor ka jong me, Trai Jisu. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, Trai Jisu, kiba don ha kane ka por, pynkyntang ïa kane ka por. Kyrkhu ruh, Trai, ki para khynnah ki jong ngi kiba don ha la ki jong ki jong ki ïing. Ai ba kin lah ban pyllait khyndiat ïa ka por ka jong ki ba kin sngap bad shahshkor ïa kaei kaba me ba don ban kren. To ryngkat ruh, Trai Jisu, bad i nongkren iban sa sam hapdeng jong ngi na ka ktien kaba khuid kaba don bor ka jong me, Trai Jisu. Ai ba kaei kaei kaba in sa sam hapdeng jong ngi kan da long kaba pdiang hun khmat jong me, bad kan da long ruh ka jingbam kaba tei ha jinglong jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Kyrkhu ruh, Trai, ïa ki nongïalam bad ki nongkitkam jong jingïaseng khynnah ha ka balang Mawroh bad kumjuh ruh ha kiwei kiwei ki balang, Trai Jisu. Kyrkhu ruh, Trai Jisu, ïa ki nongshim bynta baroh ha kane ka step. Kyrkhu ruh, Trai Jisu, ïa ka por kaba dang sah, Trai Jisu, naba ki buh kti ha ka santi ba don bor ka jong me, Trai Jisu. Trai Jisu, nga pan ha ka kyrteng ka jong me ba men nang pynjem pynkoit pynkhiah noh ïa kiba pang na u khñiang jingpang COVID-19, ba kin lah ban koit ban khiah noh bad ba kin ïoh bor na me, Trai Jisu. Don ryngkat bad ki, Trai Jisu. Don ryngkat ruh bad ki frontliner baroh, Trai Jisu, kiba trei na ka bynta jong ngi, Trai Jisu, ba ngin lah ban lait na ki jingma jingshitom baroh, Trai Jisu. Don ryngkat bad ki, bad ki bahaïing bahasem ki jong ki, Trai Jisu. Don ryngkat ruh bad kiwei kiwei de kiba shakri bad kiba dem bad mane ïa ka kyrteng ka jong me, Trai Jisu. Naba kine baroh ngi buh kti ha ka santi ba don bor tam eh jong me. Naba kine pan kyrteng Jisu Nongpynim jong ngi, mynta haduh hala karta ruh. Amen. Ha kane ka por ngin ïoh pat ban sngap ïa kawei ka jingrwai kyrpang na ki para dkhot jong ka jingïaseng khynnah. Bad ynda la dep kane ka jingrwai, ngin ïoh ban sngap bad ban shahshkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba i Kong Lily Caroline Hynñiewta, ïa iba ngi ju khot ïit i Kong Ker. Ine i kong para hep khynnah i la ju long teng i nongïalam jong ngi ha ki por kiba kham mynshuwa, mynba ka balang ka jong ngi ka dang long tang ka tnat balang bad ka jingïaseng khynnah ka dang lung bha. Te ha kane ka por nga khot ïa kine ki nongïashim bynta iwei hadien iwei ba kin shim ïa ki bynta ki jong ki. Letting go of every single dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I'll go you've not already stood. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. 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 Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Ki hep kiba ïeit eh jong ka Balang Presbyterian Mawroh, bad ruh ïa ki hep kiba ïeit eh na kiwei pat ki balang, bad baroh ki paralok kiba ïohsngew ïa kane ka jingïaseng jong ngi kaba ngi lah ban pynpoi sha phi lyngba kane ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi ainguh ruh ïa U Blei ba u la kyrkhu ba u la ïeit eh ïa ngi bad ïa phi, ba hapdeng jong kane ka jingïakynduh kaba eh kaba ngi hap ban ïaleh bad une u khñiang jingpang, hynrei U Blei u la kyrkhu ïa ngi bad ngi lah ba ngin shakri ïa u lyngba kane ka YouTube channel. Ka bynta kaba ngi kwah ban kren ban puson ha kane ka step ka long ban pdiang ïa ka jingïeit U Blei da ka jingïeit bad ka jingkohnguh. Bad ïa kane ka jingïathuhkhana nga la pynshong nongrim na ka kitab ka jong u Jonah. Shuwa ba ngin sdang kane, to ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba ïohi ïa ngi kumba ngi long. Ngi ainguh eh ïa me na bynta kane ka step, ka jingkyrkhu ka jong me, kaba ngi ïoh ban lum lang ïa ki khun hep kiba rit ki jong me, ban sngap aïu me don ban ong ha ngi. Ha kane ka step, A Trai, to kren ma me, to ai ba ngi ngin ïohsngew ïa ka kyntien kaba khuid ka jong me, kaba hikai ïa ngi ïa ka jingïeit bad ka jingkohnguh. Ïalam ma me ïa ka lynti ka jong ngi, ba ha kane ka pyrthei ngin ïaid da ka jingïeit ïa me, bad da ka jingkohnguh ïa me, bad ba kaei kaei baroh ngin ïaid katkum ka mon kaba khuid ka jong me. Ïalam ïa ngi kane ka sngi, bad kane ka step, A Trai, bad ïarap ïa ngi ba ngin shahshkor da ka ktien kaba khuid ka jong me, mynta bad la karta ruh. Amen. Ka kitab jong u Jonah. Khyndiat ngan lamphrang shaphang kane ka kitab jong u Jonah. La ong ba ka kitab u Jonah ka dei kawei na ki kitab kiba lyngkot tam ha ka ktien ka jong U Blei. La ong ba ka don tang saw tylli ki lynnong bad 48 tylli ki dkhot. Bad la ïathuh ba phi lah ban pule ïa kane ka kitab tang hapoh 15 minit. Bad la ïathuh ba ha ka Baibl ktien phareng, ïa kane ka kitab jong u Jonah la thoh ïa ka tang ha ki 1300 tylli ki kyntien. Te to ngin ïa peit shaphang kane ka kitab jong u Jonah. U Jonah la ong ba u dei u nongïathuhlypa jong ka ri kaba kham shatei jong ka shnong Israel. U dei u khun jong ka Rivka bad u Amittai. Une u Jonah u long u nongïathuhlypa uba stad bad uba shemphang bha bad uba bud ïa ka aiñ ka jong U Blei. Baroh ki ju ïeit bha ïa une u Jonah naduh ba u dang khynnah. Bad man ba ki briew ki don ka jingeh, ka jingtynjuh, ki phai sha une u Jonah, ba ki leit kylli ïa u, ki pan jingïarap na u, kumno ba kin leh ha ka jingim. Bad u Jonah u kloi ban ai ïa ki jingïarap jong u. U ïakren bad ki, u ïasngewthuh lang ïa ka jingeh jong ki, bad u ïaid lynti ryngkat bad ki. Te la sngewthuh ba une u Jonah u shong ha ri Israel. Hajan ka ri Israel la don kata ka shnong Nineveh, kaba long ka nongbah jong ka shnong Assyria. Te kane ka shnong Nineveh ka long ka shnong kaba markhap bha bad ka shnong Israel, ka shnong jong u Jonah. Te la ong ba kane ka shnong Nineveh pat de ka long ka shnong kaba dap da ki riewsniew. Ki briew kiba don hangne hapoh shnong ki dap da ka jingsniew. Ka jingsniew ka la jyllei bha ha kane ka shnong. Ki briew ki kloi ban tuh iwei na iwei, ki kloi ban pynïap, ki ap tang ka kren sniew iwei iwei, kam don ka jingïamap iwei iwei, kam don ka jingïaieit, bad kumta ki briew ki dap da ka jingsniew. Ki sniew haduh ba katta ym tang ha ri la jong, hynrei ki kloi ruh ban tuh naduh kito ki ri kiba para marjan bad ka shnong jong u Jonah. Wat ki wan sha ri Israel, sha ka shnong jong u Jonah, ban tuh na ki, ban leh beiñ ïa ki, ban hiar thma ïa ki. Bad kumta kine ki shnong Israel ki isih bha ïa kine ki briew kiba napoh Nineveh. Te ha kawei ka sngi, une u Jonah u la shong ha ïing. U ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba khot ïa u. Ka ong, "Ko Jonah, Jonah." Une u Jonah u ïohsngew ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei, u mih, u dem khohsiew hangta bad u phai sha U Blei. U ong, "A Blei, aïu me don ban ong ha nga?" U Blei u ong, "Ko Jonah, nga kwah ban pan ei ei na me ruh, nga kwah ïa ka jingïarap ka jong me." U Jonah u ong, "A Blei, nga kloi ban ïarap ïa me. Hynrei aïu nga lah ba nga ngan ïarap ïa me?" U Blei u ïathuh kumne, u ong ha u Jonah. U ong, "Markhap ka shnong jong me ka don ka shnong Nineveh. Bad ïa kane ka shnong, ka shnong kaba la leh pop, kaba la dap da ka pop. Bad nga nga la isih eh ïa kane ka shnong. Namar nga nga long U Blei uba isih ïa ka pop. Te kumta nga kwah ban pynjot noh ïa kane ka shnong hapoh 40 sngi. Kumta nga khot ïa me ba me men leit ïalap sha kane ka shnong. Shuwa ba ngan pynjot noh ïa kane ka shnong, nga khot ïa me ba me men leit ban kren ïa kito ki briew kiba don hapoh kato ka shnong, ba men ïalap ïa ki bad ba ki ruh kin sngewthuh. Lada ki kylla kaba mut ngan map ïa ki, bad lada kim kylla kaba mut, hapoh 40 sngi ngan pynjot noh ïa ki." U Jonah u la sngap, u la pyrkhat. U ong, "Kumno nga ngan leit sha kato ka ri kaba dap tang ki nongshun? Kumno nga ngan leit sha kato ka ri kaba dap tang ka jingsniew? Ngan da leit, ïoh nga shah pynïap." Ki bun ki jingmut ki jingpyrkhat hapoh ka jingpyrkhat jong u Jonah. U la pyrkhat, u ong, "Ngan da leit, ïoh ki shoh ïa nga, ïoh ki pynïap ïa nga, ïoh ki leh sniew ïa nga." Ni u la shaiong. U la ong ha U Blei, "Kumno ngan leit sha kata ka ri?" Hynrei U Blei u ong, "Nga ngan don lem, don ryngkat bad me, bad me to leit shata, to kren ïa kita ki briew hangta hapoh ka ri." Te u Jonah u la pyrkhat. Ha ka jingpyrkhat briew jong u, u la tieng ban leit sha kata ka shnong Nineveh. Te u la pyrkhat da kumwei pat. Ha kata ka step kaba bud, u Jonah u la ïeng, u la leit. U la leit sha kata ka shnong rit kaba khot ka Joppa, kaba hangta ka don kata ka lieng. Bad lada u kylli pyrthaw, u ong ba kata ka lieng kan leit sha kata ka shnong Tarshish. Te u Jonah u la pyrkhat hangta. U ong, "Nga ngan phet noh sha kata ka shnong Tarshish. Ngan ym leit da lei lei ruh sha shnong Nineveh. Te kumta uta u Jonah u la ïohi uta u nongñiah lieng. U la thied ïa kata ka tiket na uta u nongñiah lieng bad u la kiew kata ka lieng ba un leit sha ka shnong Tarshish. U la leit nangta, u la shong, u la rung hangta ka lieng, u la shong hangta, ba u la hiar sha ka jaka kaba kham shapoh jong kata ka lieng. Bad hangta u la ïohthiah lyngngai. Kata ka lieng ruh ka la sdang ïa ka lynti ïaid ka jong ka, bad ka la ïaid. Katba ka dang ïaid kynsan kynsan hangta ha duriaw, la khie ka eriong bah kaba triem bha, ka lyer langthari ka la beh hangta, bad kata ka lieng ka la khih win hangta hapoh duriaw. Kita baroh kiba don hangta ha lieng ki la tieng, ki la khynñiuh, ki la sdang ban duwai ïa ki blei ki jong ki, ban pyllait ïa ki na kata ka eriong erngit kaba beh ha kata ka duriaw. Nangta pat de ki la duwai, ki la duwai, ki la duwai ïa kita ki blei ki jong ki. Hynrei kata ka eriong ka erngit ka la nang jur, ka la nang jur, ka la nang jur. Te ki la leh kumno, ki la sei ki jingkylla, ki ong, mano na ngi kiba la leh ïa ki kam kiba pynsngewsih ïa ki blei ba ka la khie kane ka eriong. Hamar kumta uta u nongpynïaid lieng u la ïaid sha kata ka jaka kaba kham shapoh jong kata ka lieng. U la ïohi ïa une u Jonah ba u ïohthiah hangta. U la kyrsiew ïa u, u ong, ko nongïohthiah, kumno me dang ïohthiah? Mem ïohi ïa kane ka lieng kaba la khih phalok kane halor kane ka eriong erngit? Te kumta u la kyrsiew ïa u Jonah. Bad u Jonah ruh u la khie hangta. U la peit, u la ïohi ïa kata ka lieng kaba la khih, kaba la i kum ban shu hap noh, kaba la khih shane bad shatai. Lada peit la i kum kato ka lieng kot kaba khih phalok, kaba i kum ban ngam jyllop noh. Te kumta u la kiew shata shajrong. Bad kita ki briew ki la peit ïa u. Ki ong, to ngin ïa duwai. Ki kyrpad ïa u Jonah ruh, ki ong, ko meh, to duwai ïa U Blei u jong me ba u lah ban pynjai jai ïa kane ka eriong. U Jonah hangta u la sngewthuh, u la ong ha ki, u ong, kane ka eriong ka la khie namar ba nga nga la sait lah ïa ka hukum ka jong U Blei. Te kita ki para nongshong lieng ki ong ïa u Jonah, ki ong, ngin leh kumno? Uta u Jonah u ong ha ki, u ong, bret noh ïa nga na ka lieng, bad kumta kane ka lieng kan sa jai jai. Dang nyngkong ki sngewsynei, ki ong, para briew, kat kane ka eriong, kumno ngan shu bret noh ïa une u para briew shata sha duriaw? Ki leh kumno? Ki ong ban kham jai jai kata ka ïing, kata ka lieng jong ki. Ki la leh kumno? Ki la sdang ban bret noh katto katne ki tiar na ki. Ki ong ba kan kham sting kata ka lieng, ba kan kham duna kata ka jingkhih phalok jong kata ka lieng. Hynrei kam long satia kumta. Kata ka lieng ka nang khih, kata ka eriong ka nang beh. Bad u Jonah u la duwai hangta ryngkat bad ki, bad u la ong ïa ki, to bret noh ïa nga. Bad hadien ba phi bret ïa nga, kane ka lieng kan sa jai jai, bad kane ka eriong ruh kan sa jah noh. Te kita ki briew kiba shong lieng lang bad u Jonah, da ka jingtieng, da ka jingsyier ïa kata ka eriong, kim banse ki hap ban bret noh ïa u Jonah. Kumta ki leh kumno? Ki la shim ïa u Jonah, bad ki la bret noh ïa u na kata ka lieng. Ka long ka jingleh kaba phylla. Ba tang shu bret noh ïa uta u Jonah na kata ka lieng, kata ka eriong ka la sahkut noh, ka la jai jai. Bad kumta kata ka lieng ka la ïaid jai jai hapoh ka duriaw. Te u Jonah uba la shah bret na kata ka lieng, u la hap shata sha duriaw. Hynrei phi tip, jah aïu ïa u? U dohkha uba heh bah u la wan bad u la nguid noh ïa u Jonah. Te haba uto u dohkha uba heh u la nguid noh, u Jonah u la rung sha kpoh jong uta u dohkha. Haba u la rung sha kpoh jong uta u dohkha, u Jonah un da plied ïa ki khmat. U shem u don ha ka jaka kaba dum bha, kaba pjah bha, kaba khriat bha. Nangta kaba long btuid, kaba dap da ka jingsma u tung haduh katta katta. U la ong, haei kumne nga poi? U la pyrkhat. Hadien ba u sngewthuh ba u la poi ha kpoh jong u dohkha. Bad u Jonah u la shong ha kata ka kpoh jong u dohkha haduh lai miet bad lai sngi. Te kumta u Jonah nangta na kpoh jong u dohkha u la lap ka tieng, u la kynmaw ïa U Blei. Te kumta u la dem hangta bad u la duwai ïa U Blei. U duwai ïa U Blei, u ong, A Blei, nga la leh ïa ka kam kaba palat. Nga la phai dien noh na ki aiñ ki jong me. Kumta to map ïa nga bad pyni ïa nga ïa ka lynti ka jong me. Te kumta ruh ka la jia ha ka sngi kaba saw, uta u dohkha u la kiew noh arsut arsut shapoh ryngkew bad u la prie noh bad u Jonah u la hap hapoh kata ka ryngkew. Da u la poi hapoh ryngkew, u Jonah u shem u la lah ban ring mynsiem bha. Ba u la sngewthuh ïa ka jingbakla ka jong u, ba u la sait lah ïa U Blei. Te kumta u Jonah u leh kumno? U dem ïa ki khohsiew, u phai sha U Blei. U ong, nga la leh ka kam kaba bakla. Pyni ïa nga ka lynti kumno ba nga dei ban leh mynta. U Blei u la kren biang ha u Jonah. U ong, khie leit sha Nineveh. Ïalap ïa kito ki briew kiba don hapoh ka shnong Nineveh. Kren ha ki, pynsngewthuh ha ki ba kin phai noh na ki pop ki jong ki. Bad hapoh 40 sngi, lada ki phai noh ïa ki pop ki jong ki, nga ngan map ïa ki, bad ngan map ïa me ruh ïa ki jingryngkang ki jong me. Te kumta u Jonah um lah ban leh ei shuh. U phai khlem phai dien, khlem jingartatien shuh. U phai ki kjat ki jong u bad u leit sha shnong Nineveh. Ynda poi hangta, u sdang ban kren ïa kita ki briew, ïa kita ki paidlang kiba don hapoh ka shnong Nineveh. U ïathuh ïa ki shaphang ka ktien ka jong U Blei. U ïathuh ïa ki shaphang ka jong U Blei. Bad u ïathuh ïa ki ïa ka jingmaham kaba U Blei u la phah ïa u ba un ïathuh ïa ki. Kita ki briew ka shnong Nineveh ki bym pat tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ki bym pat ithuh ïa U Blei uba im, ki la ïohsngew ïa kata ka khubor ka jong u Jonah bad ki la dap da ka jingtieng. Ki la sdang ban kylla noh na kata ka jinglong basniew jong ki. Suki suki ki sdang ban phai noh. U syiem jong kata ka Nineveh uba ïohsngew ïa kata, u la phah khot ïa u Jonah. Bad u Jonah u la leit ha khmat jong u syiem. U da ïathuh ïa kaei kaba U Blei u don ban ong ha kita ki nongshong shnong jong ka Nineveh. U syiem haba u ïohsngew ïa kata, u la tieng shi khatdei eh. Bad u la bret noh ïa ki jaiñ syiem ki jong u baroh. Bad kumta u la shim da ki byrni, u la tap ha lade, u la dem khohsiew, u la duwai shah jingit shah thngan. Bad u la kñia ha khmat jong U Blei uba im. Bad u la ong ruh, u la khot ïa baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Nineveh. U la ong ruh ha ki, u ong ba baroh kin kylla ki briew thymmai naduh kata ka sngi. Te kumta kita ki briew jong ka shnong Nineveh ki la ïeh noh ïa kita ki pop ki jong ki, ki la bret lut ïa ki jaiñ ki jong ki. Kum ka dak jong ka jingsngewsih, ki la shim da ki byrni, ki la kup ha lade hi, ki la shah jingit. La ong ba ha kata ka shnong Nineveh bad ki briew, wat ki mrad bad ki jingri jong ki ruh ki la shah jingit lut haba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong u Jonah. U Blei u la phai sha kita ki nong Nineveh. U la ïohi ïa kita ka jingkylla ha kata ka shnong Nineveh. U ïohi ba kita ki briew ki la kylla pat, ki la sdang ban duwai, ki la sdang ban wad ïa ka ktien ka jong u, ki la ïehnoh ïa baroh kita ki jinglong barim ki jong ki. Bad U Blei uba long U Blei jong ka jingïeit, bad uba long U Blei jong ka jingmap, u la phai sha ki bad u la map ïa kita. Bad kumjuh ruh u la map ïa u Jonah namar ba u la leh ïa kata ka kam ba u phai dien noh na U Blei. Te ko ki hep kiba ïeit, ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka kitab ka jong u Jonah ka long kumne. Don lai tylli kiei kiei kiba nga kwah ban kren, ki jinghikai kiba ngi ïoh na ka kitab jong u Jonah. Kaba nyngkong, U Blei u sngewsih lada ki briew ki leh ki kam kiba sniew. Mano na ngi ngi long kiba sait lah? Nga ngeit baroh ngi long kiba sait lah. Baroh ngi thok. Te kynmaw para ba ki hep kiba ïeit, ba U Blei u sngewsih eh ïa kito ki briew kiba leh ki kam sniew. Ka shnong Nineveh la ong ba ka dei ka shnong kaba khraw, ka dei ka nongbah jong ka shnong Assyria. Hynrei kane ka shnong ka pawnam namar ka jingsniew jong ka, kaba dap tang ka jingtuh, ka jingshun, ka jingïapynïap. Te kumta U Blei u sngewsih haba u ïohi ïa kane ka shnong kaba dap da ka jingsniew bad kaba dap da ka pop. Kumta U Blei u phah ïa u Jonah ba un maham ïa kita ki briew kiba don hapoh ka shnong Nineveh ba kin phai noh na ki pop ki jong ki. Te kane ka thew ïa ngi ki hep kiba rit, kiba ngi ruh ba ngin ym leh kino kino ki kam kiba sniew. Naduh ba ngi dang rit, ngin hikai ïa lade ba ngin ïaid ha ka mon ka jong U Blei, ba ngin leh ïa ki kam kiba pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei, ba ngin ym leh ïa kino kino ki kam kiba sniew, kiba pynsngewsih ïa i mei i pa jong ngi, ïa ki paralok ki jong ngi, bad kiba pynsngewsih ruh ïa U Blei. Ngin kynmaw lyngba ine i khana barit jong ki kitab jong u Jonah, ba ngin ym thok, ngin ym shukor, ngin ym sait lah, ngin ym leh kano kano ruh ka kam kaba sniew ban pynsngewsih ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Kaba ar pat ka long ba ngim dei ban phet rieh na U Blei. Kum ki briew, ka long ka jinglong ka jong ngi ba lada ngi leh kino kino ki kam kiba sniew, ngi rieh noh ïa lade namar ngi lehraiñ. Phi kynmaw ha ka kper Eden, u Adam bad ka Im ki la leh kam sniew pyrshah ïa U Blei, bad da ka jinglehraiñ ki la rieh noh ïa lade. Te ïa ngi ruh kumjuh, lada ngi leh kano kano ka kam kaba sniew, ngi sngewsih ïa kata ka kam kaba sniew, ngi sngew lehraiñ ïa kata ka kam kaba sniew, kumta ngi rieh noh. Para ba ïeit, ki para hep kiba ïeit, kane ka long kaba bakla. Namar ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin leh kaba sniew. Bad khamtam eh um kwah ïa ngi ba ngin rieh noh. Phi tharai ngi lah ban rieh na U Blei? Ha kpoh jong ka dohkha U Blei u ïohi ïa u Jonah. Wat lada ngi phet sha kita ki krem kiba dum eh jong ka pyrthei ruh, U Blei u ïohi, u tip lut kaei kaba jia hapoh pyrthei. Kumta ngim lah ban rieh na U Blei. Te ka khot ïa nga bad ïa phi, ko ki hep kiba ïeit, ba lada ngi la leh ka kam kaba bakla, ngin ym rieh na U Blei. Hynrei ngin wad ïa u, ngin phai sha u, ngin pan map na u, ngin pynbeit ïa ka lynti ka jong ngi naduh ba ngi dang rit. Te kane ka khot ïa ngi ba ngim dei ba ngin rieh na U Blei. Bad ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ka long ba U Blei u long uba ïai map bad uba ïeit ïa kita kiba kohnguh ïa u. Kane ka kitab ka jong u Jonah ka pyni ïa ngi ba ka dohnud ka jong U Blei ka long kaba heh bad kaba ïar bha. Khamtam ïa kito ki khun sarong awria, kynthei bad shynrang kiba jngai noh na u. U Blei u la ïohi ïa u Jonah uba rieh bad uba don hangta hapoh kpoh jong ka dohkha, hynrei u la map noh ïa u. Bad U Blei u la ïohi ka pop jong kita ki nong Nineveh, hynrei haba ki phai noh sha U Blei, u la map ïa ka pop ki jong ki baroh. Kane ka khot ïa ngi ki hep ki barit ban pyni ba U Blei u long ka jingïeit, uba kloi ban map ïa ngi ïa ki pop ki jong ngi haba ngi ïeit ïa u bad ba ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Hep khynnah, nga ngeit phi la sngewthuh bha shaphang ka jingïathuhkhana ka jong u Jonah ha kane ka step bad ïa kito ki lai tylli ki jinghikai kiba i kong i la wanrah. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ban bud jingmut ïa kito ki jinghikai mo hep khynnah. Nga pynpaw ruh ka jingkhublei bad ka jingsngewnguh ïa i kong iba la wanrah ïa kato ka khubor shaphang u Jonah bad ïa ki jinghikai kiba kordor kiba don ha ka. Nga pynpaw ruh ka jingkhublei ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka step, naduh iba la pule ka ktien ka jong U Blei, iba la buh ïa ka jingduwai, kiba la ïalam ïa ka jingrwai chorus, kumjuh ruh kiba la ai ïa ka jingrwai kyrpang, bad i bah ruh iban sa ai ïa ka jingkyrkhu pynwai ha kane ka jingïaseng. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki bynta baroh kiba ngi la pyndep. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi ruh kum ki para bangeit kiba ju ïaseng bad kiba ju ïa shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha la ki jong ki ïing. Ngi la poi sha ka bynta kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step. Ngin ïa rwai lang ïa ka chorus kaba kine ki para hep khynnah sa shisien kin ïalam ïa ngi. Bad ynda la dep kane ka chorus, ngan khot ïa iwei na ki dkhot komiti balang, kata i Mister J L Nonglait, ba in pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Te ngin rwai pat sa kawei ka jingrwai ha ka kyrteng U Jisu. To ngin ïa join lang ban rwai kane ka jingrwai. Ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Jisu, kin hiar Soitan bad pop. Ei ban ong ba ngam lah kot, ei ban ong ba ngam lah jot. Ha ka kyrteng U Jisu, Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Jisu, kin hiar Soitan bad pop. Ei ban ong ba ngam lah kot, ei ban ong ba ngam lah jot. Ha ka kyrteng U Jisu, Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha ka kyrteng U Jisu, ha ka kyrteng U Jisu, kin hiar Soitan bad pop. Ei ban ong ba ngam lah kot, ei ban ong ba ngam lah jot. Ha ka kyrteng U Jisu, Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha kaba wai noh jingshakri jong ngi ha kane ka step, A Blei, nga ngeit skhem men kyrkhu ïa kiei kiei baroh haba ngi la ïohsngew lyngba ka khubor ka ktien ka jong me, lyngba ka shakri ka jong me. Bad to da ai ka jingai ei baroh kyrhai jong Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong Blei Kpa na bymjukut sha ki bymjukut, lem ban syllok ba pyntngen, kaba pynshait bor, kaba pynhun ka jong Mynsiem Bakhuid. To ai kane ka jingkyrkhu lawei Blei kin long ryngkat bad ka jingïaseng khynnah hangne ha balang baroh, ryngkat bad ki para bangeit, ki para mynsiem kiba shakri me hangne ha ba kylleng ka pyrthei, naduh mynta sha ki bymjukut ruh. Amen.